Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Hill State People's Democratic Party Youth Wing lingba usamla Pynshai Joel Dekhar ubade uskatri ke HSPDP sengkme ha ka khatwai tre ujamang arja apunre ulai khuble yo mintri rangba ka jela o konrad sangma maula shimkhia ha ka baide ba ka jingpen bet yo pot usam uloong ru baya ki jaka khapot ke badangsa na kaleng mintri rangba uloong ba un sapen bet ya ka jingekren hadian ke election hapo ka jela Assam bat kermen baka jingye keren ka khamsuk namar hapo jela Assam kawan biang ka jo sarkar Shuh uloong bakim Kwah Shuh ya kinu ki jingjia ke basngosi Langpih kumta na kaliang ka HSPDP kala kerpat na menteri rangba bakumba shimkhia ha kawat ka baningkong kala kermen bakan penbet no ya ke ni jaka ki berangsa Publish boni pigi press ki media si sinpat kini kapor ki na kaliang ka HSPDP Youth Wing ka baningkong ni Kwah ban dan kani gawi ka jing kerpat ngin sayo ro ban kendo ya chief minister kani katayo ila si appointment badi halor ka issue jong ka border issue te ha ka baningkong ni so ban ai khublek karpang yo chief minister bodan borom jungi ya ka jingshim ya ka jingkit kle ya ka jingslur bat ka jingshim biang por ya kani ka issue habia de bat ka ban penbat yo putusam te kumba pila TV kila ala ban penbat ikni ki rutili ki sector but mentak kidang sa pat sen rutili ki sector te nakaliang jong ke HSPDP ko baju race ikni ki issue na do ba sedang badang sian hi nakaliang jong ki parents body president secretary ringkat ki MLA ki layo ban kenduk bang ICM ban habia de bat ban resume ya kani ka jingekran kena kaliang jong menteri rangba ula ong shai ba andala dep ka election Assam tikin sayo ban syong ban perkhat ban resume ya ka jingekran ke kuma pitip ke election Assam kala dep la shai kin yo ban ya ka swearing in ceremony but ka basutunat along kaju ka sarkar kawan hakabor tiba ngingit skam ba ka jingekran ban beteng pat ban resume ka tok kan kampensuk sikadai te kumta nakaliang jong ke HSPDP Youth Wing haka isi ke barang sudah gidon hang ni ki dong yalam jong ke Youth Wing kamtam i Wellesley bedi president jong ka West ke bag ka Langpih hang tu Madan gidon de sokhia kumbapi UI ya ki social media bat ki ka jingja dangshan hamo sikar ya ke ba kladon biang ka tu ka jing ya clash hang tu but nakaliang jongi ki Youth Wing jong ka West tingi persyang ban poi himan lau benai sa Langpih ban yo sngo ya ke ka jing ke jongki but dang hakini kisi badan election ha Assam ro ngimla ban len ngai kenduk sibun pa ki paralok Langpih ki ba ki mat ki jing namar ki bon ki bawan campaign chiduk sha Assam sa moksikar I mean chiduk sha Langpih ki bon ba ki jerwat hang to but ka ba kam penlong concern yengi ka Youth Wing HSPDP kalong ba Ngim Kwah Shuh ba kinu ki jingja ki bas musik kin ja Langpih ki kumta de ka jing smokhia but de ka ngikerpat rit ya Shuh Madan buram bas ngoba ban resume ya kani katok bat tang ban resume ya katok bat kumba kila le ka first phase ba sisundan kin penbet nyo ikini ki benta barangsa hoat ni sungthu ka ka juat kani ka sector ni sungthu bai kata bat ka situation Langpih ni sungthu kalong kumnu nomor niru le singar ngala ban ong ngadi victim nomor ngadi na Langpih ni dan mar senda bat kisnong Langpih bat ni dap tak sukya ba kanu ka jing ya Snam kanu ka jing ya Shuh ya dat kanu ka jing kumar kam dei ban mi Shuh Langpih sector barok kawai te kumta na kaliang jong HSPDP Youth Wing ila arai bangin ila prepare ka representation te ngin tho bangin ila sik appointment maybe la sha lesni la ni uniu tayo hi ngin kendo ya usi Madan buram la ni ya i chairman jong ka regional committee ba long kat balong kin sim kamstat ya kani ka kam bat bakin pendap ya sisendang namar kumba pitip sau teli ki Mynsiem ki bakor saumut ki breu ka Snam kala Phlei Madan Langpih Ngim Kwah Shuh ikni dalele bakan ja te kumta shoban poi ki kam ki ba smusi namar fisu thu iba along tense ka situation menta ndre kumba usia mula assure ba after the election after the swearing in ceremony can resume ngingets kan bala shai ka swearing in ceremony kan ja Assam te after that maybe kitla kamlong settle ki baro te kin sia shong yang bat ngim yo ban so chi sundan yang diu ya kani ke issue ke bala sateng menta daki pau Snam te tangkunta komisi